ka Kongres Kharpuri IM badipat ya kayo minta kasiba kakandai terik untuk pra ajar pulai kalawan ban pelat pajbai kawai kali kenyut hayo du ka badai limba ka 15 Finance Commission na ka benta ka jingkuit jing subah po yo po han hagani kasi pelat pajbai kani kali kenyut aidan lang ki bakra baktri upa IM aina manik IM Deputy Secretary ba Andy ki pulit papenbit penbiang kayo kinang syong yo ba kiwe pan hari ni kibinai berada nakaliang CM ke KCDC ba penyasing CM ulada ban pelat pajba kawai ka drop kinyut ka bahaya apa yo ban mentai ka ayo ban pelat pajba ru se kawai kali kinyut ka baret khanang bala bandrung syapo chang ka yodu tom ni thap tilak di nakaliang ka jonga na snobahaban pili balade odd ribbon but nakalian ka jonga nga IT kani ka mini truck sa kahima malim ba nakitpok kinruyang ru ba kani ka mini truck kanay ka jing syakri ka babahatam na banta jong baro lang ba ngangit scam ba ngindang la hiru ba kisnem ki banwan ru ba ngindang la islo banwan ra ya ka khut ka suba ha kani kayo kublay shibun di nakalian ka jonga nga so banong hang ni ba kajing pelat ya kani ka truck ha kani kasni kalong shibenta kabana kalyang kajong ka isi kajongi hapo kajing penyai kajong isi yang badan berom jongi iba penyai sings em ibangilaya syong bat perkhat sani bha bakumno kaba nginwanra ya kata ka khoit ka suba ha ka yodo namar bangi tip syai baka yodo kade ka we kayo jongi ukasi khara kadai kayo ka bangi jukheng bakalong kayo ka bakentang bat kadai kawi kayo ka ba lapna bat balapau tang hakajla ka jongi ka ri ka jongi bat pertais sya ka pertais satlak para kawi ngajui bagi bon ki toras ru ki bawan banyu kejat hangni hayodo tikalong kanu ka jings ngo sarong ka ba na kalyang ka jongi ka isiru ka bangi ba ki banabaru ki wan banyu kejat tiga deh halor kini ke kabangi ni sashimkia kabangi kwa ningkong ba penne pensa ikanam jong ka yodo tinakalian ka jonga rukum ka IM in charge jong ka market na kwa baka nam jong ka yodo bakan sa junong bat pen pensa ikatakanam ngidon kam ban sumaryaka ban ngakar padre dru ya ipayim bat barok hoy ki menteri ki baydon hakani kapor kapawan yashim ki alam namar ba ke jingkhoy kalong kawai ka bakong santam ngakar padre dru ya phi ki nong man yo to sumar lam ya kani ka yo ka bakarpang kani ka yo ka bakentang kum kala jong nganget bahagian ki sem ki jong phi le khoi Tibalay pat bandawan siya po yodo pat ban yelesi. Nasusi nga habanong hakani kapor. Namarngin la debuan niya ki inspection hangi hayodo. Nakapor siya kapor niya siyem kaya banwan inspection. Banwan pet, banwan kmi, banya trilang, bat kahima. Hang tayo po matran nila de banya kran ban weng sundan niya katuka dasbin kebadan hang to. Handai ha bangaya lenti hang to men hakini ro bangaya lenti ki don baki bahaya ki basam ki jonga kalong ka jingleran kita piang ha bangade ka ia mencha chong ka market kiong yang balai kani pimla benle ye ngongi la de banwan ki inspection de ka shong pat stang happy ki nong yo ba ki nong wan yo bat ki ba shong yo bat lese nakahima ngakentulam ban pet ban kmi ban weng ya kita ki jabo ki badan hangtai hapo matran kalong ka jingleran namangi nginum la ban wan shene man kapor banong balese ban wan pet ya ka jabo ka jabai yan shong pik yan kamdan jinge ban wan ra ya ka jingkhoi ka de ka spa ba ka jonga ka jong pi gimdan kam man pelut da ka spa ban wan ra ya ka jingkhoi gidan kam padahal dehi bangin don kata kamensim pembawang kata kekentian nongway civic sense kabalong kabakong santam hangi ubrio habis nok tilang ya tray lang lengkat
มันกุมโนบันวันไรกันจึงคุยนั่งไงแต่สัชเซียนเนี่ยเสียlarang ayah lenti nang ni ngakermen scam ban ngakerpat red ke semua bahasa wat dia penjabok pathar palat kumto nama kalian ka jongka hima melemro hapok kejing penyai ka jong payem ngangai pakiru kitrai shitang banwan rai ka jeng khoi ten re ka ditang kejing trilang ka pakumno banwan rai ka jeng khoi te kejing ai ka ni ka truck ka ni ka sniru na kalian ka jongka isi ka de shipenta ban wengi ki jabok ki jabai ban ngangit scam bakane ka mini truck kanai ka jing shakri ka baba na banta jong phi ki nong shong yo na banta jong phi ki bawan yo ban ngakerpat red man sumar lem mekanik ka truck na markum pitip mekanik ka truck niyo lingba ka 15th finance jong war ajar arpuwe arpuar but bangisa yo ban wan ai ka truck hakani ka ski tina kalian ka jonga ngangit scam ba ngindang la abanya trailang rengkat paem hakisnem kibanwan nama nakalian ka jongi ka desa council ro nakalian ka isi ka pemerintah po kecik penyat ka joi ba penyat sing niladon kita kecik temu banwan ra shushu kecik mentoy na banta ka yodo kaladon ka proposal ban niladep ya ka estimate ro bani kmilim ti stang ya kapisa ka bakan sawan habayde bat ki proposal balad bu na po kayeng jo na po kahima melim la ban implement ni kita ki schemes ka way ka bakongsan ka de ka shong suk shong shngan jong ka yodo ya kataru nilai shimkia kabar ka de ka jingkhoi ka bakongsan bha bakumno ban pinya bat ban pentelun habayde bat kaya de ya thiet ka baman kasi hangni hapo yodo tina kalian ka jonga ngakermen scam ba ka yodo hi ka jongi ka yodo ka baye ka yodo ka bala bana ba ka yodo ka bala paunam kan long shisha ka ta ka yo ka banra ya ka nam ka buram hakari ka jongi ka jela ka jongi bat cha ka parthai satlak par ko we kalong padan kamba yang ni iburo kamtam ya piki nong song yo hoj wala nakaliang kajongi idon hi kikap hakinu kikap bangimla ban penbiang dan teng ba kadu kali henry daga jingyu i jengai po ka district council po ka jingalam jong i ba penyat sing CM kum i CM nang ta ikong Grace Mary Karpuri kum i EM market kilala ban penyo ya gani ka kawai kali kinyot na bentakan ni ka garbage disposal truck implemented by KHADC hapo ka 15 finance commission jong ka tight grant jong u arpuwe arpuar hoat kolong ka jingsungu ingi ke hima mangitang hau benai ba kendai ngila yo pediang ye gawe kali kinyot na ka chief minister relief fund ba mentaru ka jing trish tom jong i em kum juru ba CM ngila yo pediang sagini gawe namar nakaliang jo ke hima ngiyong ba ngila don kami ba ka we kali ban hamrit ban yo rung saki kam kendong kenchrat ibom lat ki kali he nya ka jing kublai ya ka isi po ka jing yalam jing iba penyat iba ilapet ilong ibriu bayu i jengai ibom no silang mdei tang hang ni po yo jong himam liam henrei hapo jong ai hapo jong borok ki konsuensi hi alut ya gani ka garbage disposal truck tekal hi borok we bat khamtam e ya phi ki nong song yo ba lengba ka jing pet jing khmi jongi hapo ka jing yalam jongi menteri wartan ha iba pet ya ka jing khut jing suba hangi po yo du ba enla ban penyat sakmat baru ba naga benta ka jong phi hi ba kan ban long ka khut ka suba hangi po yo